Dia kemarin kalau sama aku lagi ibu akhirnya ke portal yang baju ngene ke channel ke jangan mo. Hoi. Nagal yang ke jangan ro. Ngai musim ya ka isi ke batmai. Barkai ke balale na ka isi ke batmai kalon ke badai. Namar bahag ka por bersua por bakialak election kila de keren yang ki baro on sarlo dik dik jabo ki jaban jibra na po jong ka district council. Dik dik ki baro hoi. Nagal yang jong ki pai ba kila dukam badon na preng ki belasha panha ba ki kum ki casual mo. Ti kane ke baro kamde ke cimbakala ke joki kamde ke cimbakala joki pa kamde ke apply kamde ke cimbakala joki kita kena apply kam Henry ka dauten rai ka dei ka ta ke cimbakala kita ke briu ke bodon haka bor kat ye ka kam sakri pa kat ye ka kam kano ka office sarkar kano ka office sarkar la ka hospital la ka ki DTO nene lagi deh ki polis lagi deh ki hospital lagi deh kino ro kadai beji ke jong pai ba te pheu se hagi por mensuapan tang namar ba manga galon gabor nga thep la ka thep de ki briu ki jonga ki baitu itau yang claim ke interview claim ke advertisement kadai ke bro kadai ka ta jingle don bor ka jingle don bor ba ki kam try bakane ka kam yeng ke jonga ya ka kam nong nya pi ka kam ka bai dei bagi pai ba hi phimla ban le trai danor phimla ban le trai phila ban le trai tang ya ka yeng ka sem ka jopi ya ka yeng ka sem ka jopi hoi phila ban ai kam ya ki phila ban siwi pi ki jik siwi ki bakano pi ki ba pi bit phila ban siwi ki Henry hagano office pai ba hagano office jo pai ba hagabaya dei bar kam pai ba phimla ban le tu tang namar ba video game le tang namar ba video game disi fisio tep stop hato pikat kalau enggak badai ki nom penjob ye phi da ki spa da ki hajar da ki peu hajar te peu se phin ai kam tangoi angut hato kane kam dei ka jino seliang hato kane kam dei ka jing bomsap te dei no kata tau barna kaliang jong ka voice of the full party kumbakala clay hagersan yala election ke jiki ngin sarwat napang ngin kendrup ondang ila kendrup ya ke bor syar ha district council ngin sarwat napang hoi ha ke jinglong briu hoi ngisno sene ye gini nang tukam ngisno sene ye gini nang sya pendukam tang male kunopat kakam kapor kala dei ban pe ya kita kistai kane kamdi kacing bakala jogi ni nang apply kau kane kamdi ki kacing bakala jogi ni kinong jongi ni kinong jogi ni wan jogi ni kinong tre juga district council henry kacing bakala kalong ba kite ki briu kito ki briu ki ba ai pen thep kam sob ye pi kite kita ki ba bakala te nagaliang ka jong pi ham ban dawaru na kita bakin ai kambiang ya pi telom na kuta balik pat kitep sop ya pi dawa lagi pidon ka hok ban dawa te balik pat haga por muswa balik pat kitung ya pi balik sop ya pi kane ka bigi bakala ka pi kane ka bakala be jong kita genong ai kam ya pi Nagaliang juga voice of the full party. Ngasno kami ngakersan yang voice of the full party. Bakano ka bangsa ka bampong kanong laban siya nakamata ka voice of the full party. Ka jigs ma utung kanong laban bit hagi simprekti juga voice of the full party. Ki voice of full party apa ka jigs niu kawan, apa ka jigs ma utung kawan ka banse banapan bread kapan tang kapan ka mo kapan pun ka jigs ma. Ya ka jigs ma utung. Hapo district council ngakeren ni ka video cuma ka sipta om mga pandram ya pi kinong dukam kinong sya panapkam Henry ka ngakeren ya ka jile silang kaman hagi por mensua hapo jong ka district council om dei tang hapo district council lata ka voice of the people party ka yo ban pat hawlakam sampai ke ka banja ya to ki briu ki basha thep kam sop claim kam advertisement claim ka test claim ki medical ki physical claim kini kitai kan mau ya gini ki briu ki ba sha thep kam sop
kan mau bala da la pedi ki emle la pedi ki MDC la pedi kino ngam tin nagalang ka Henry kan mau ba ya pi ba nagalang juga voice of the people party on the kanio au kabor ngin saya PK hanta kan ga ta ka jistam juga kumbagil ong yo pai ba ngin sar na phang ya kata ka bamsap ka bampong dengang akan kumne kan kapor ta kini ki briu bal sya pendukam kini ki briu ki bal sya kibala sya pendukam hapo juga distrik kertil lekpan lagi ta kibab lekpan lagi ta kiba ai pendukam ya pi ha ki permeswa sesut e de pi phin bab na e ke so kata ka ji pi phin noi kam de su ka kapor ka pi apply ka ba phin de kam thamai te lekpan lagi balai kumbagi lai pen thep kam ya pi ki permeswa mentar ki hapan ai pen thep kam ya pi takano no kam ka ba maki kidan tang bagani ka kaming kam sab ki kim bit pat ai pen thep kam pat hagano no ka office sarkar hagano no ka office jum pai ba ngitip ba ka KHEDC kam de ka KHEDC na kaliam jum no MBC kade ki jum pai ba balai ki letan bor hadu kane hagak permeswa kane ka jingklumar kawan dei na kadau baki trei matla hagi permeswa lada hagi permeswa ki trei bha lada hagi permeswa ki trei khuj ong yapi kini ki boro kim namja te dei na kadau ba ki dei na kadau ba ki dei na kadau ba ki trei asaba permeswa kar saja akum kane ka jingjan kiba pun ki samla kasi jungi kiba ko akam kiba pun ki khun jong bri no trap kiba don kam ya kam kiba pun ki samla kasi jong khun jong bri no trap ki don kam ya kam om tang kita ki we argot hagapor ka bagi election hagapor ka bangi penjob de ki ngamun bedong hagapor ka bangi penjob de ki ngi penjob de ki da ki pogajar kibiyo kampat tang ganangun kibiyo kampat tang wei armut na kita ki pogar pogajar ki ba penjob kam ki kani ka jingle jung no emle jung no MDC jung no u besar kamde kane kamde ka kam ga jopi kan mau baya kata Pimla ban batrai ya kam jong pai ba kade ke jingle menti kade ke jingle donbor ke jopisia ba kini ki bri menta ki ba lawe kam daga laga ke isi ke batmairu kin jinjar de na gada ba jopi de na gada jopi uno bri batrai ya kam so office sarkar batrai ke kam pai ba umnom la ban kam trai ya kam kam de kam ga chung kani kam chung pai ba haban pebeng yang pai ba dalai kam ka jam haban le advertisement haban le interview haban le writing test haban le medical haban le physical haban le long jump haban le high jump kum ta te pale pat kini kam hagi permusuhan kam to ni kisu khot ta ki biriu juki ta ki marjani marpan ki ta ki khon ki khri juki hato ka permusuhan ki wan yala election la long kumba kiwan action ki penbi jangal pi to thet ngin ai kam ni ki ya kita ki bahinga sem ni kana long kumta de kadun ke jingma hi sia la ka voice of the people party kan yo ka bornai kadun ke jingma hi kan ku ki perkhat ke juga kata kan ku ki perkhat ke juga namar bana ngalian juga voice of the people party hi kan rading kham ya kata ka bangsap ka bampong kumbagila kan kumta cekbit ba Henry ki le kumta te kata ka jikan juki pa ken sare kata ka bompong ken salut te ki jakla lada kimle te hato kamlo ka jingthop ki haban pendak ka kum ki jingkular ki juki sisa kata te kani kalong ka jingle jungka isi ka pathmai nga nagalang ka junga ngadon ka jisukuman nga nagalang ka junga ngan I full support ya ka namar ba kana ka bamsap ka bampong kam nomla kaba yutung kanum la ban syong bat kata ka babha ka basne uru kanum la ban ilang bat kata ka babha ka badum ka mit kanum la ban ilang bat ka syai ditangkan ki video juga perlu akan ka por ka bamta khub le shibut